khubor kiba bniah. Ha Gujarat, ka jingïalap election na ka bynta ka wat kaba nyngkong sha ka ïing dorbar thaw aiñ ka la kut noh mynta ka janmiet. Ki nongïalam na baroh ki seng saiñ pyrthei ki la ïaleh katba lah ban pan jingkyrshan na ki nongthep vote. Ha kawei pat ka liang, ka jingïalap election na ka bynta ka wat kaba ar ruh ka la nang ïaid shait shait ha katei ka jylla. U National President ka seng BJP, u JP Nadda, u la ai jingkren ha ka jingïalang paidbah kaba la long ha Dahod bad Vadodara District, katba u Myntri ka tnat ki kam pohïing ka sorkar pdeng, u Amit Shah ruh, u la kren ha ki jingïalap paidbah ha Dahod, Kheda bad Ahmedabad District hynne ka sngi. Ha ka wat kaba nyngkong ïa ka jingthep vote yn pynlong ha ka 1 tarik u Nohprah na ka bynta ki 89 tylli ki shuki sha ka ïing dorbar thaw aiñ, bad ki don baroh 788 ngut ki kyrtong kiban ïakhun ha ka wat kaba nyngkong. Ka sorkar Meghalaya ka la peit